Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Balang Presbyterian Dommyntong ka la pynlong ïa ka football friendly match cum food fest. Kane ka program kaba dei shi bynta ban pynmih fund na ka bynta ban shna ïa ka ïing mane ha kane ka balang shnong. Ha kane ka program la ïadon ryngkat i MDC ka Nongstoiñ Constituency, i Jurisman Ïawphniaw, i Pastor R.D. Wanniang, bad u Bah Commander Shangpliang, President ka HFU. Haba ai jingkren u Bah Ri Kupar, uba dei u mission worker jong ka Presbytery Nongsynrih, u la ïathuh ba kane ka shnong Dommyntong ka don 70 tam, bad ha kane ka shnong ka don kumba lai tylli ki jingngeit niam, kata ka niam Katholik, Balang Presbyterian bad ka niam Tynrai. Ki ïing bad ki don kumba 22 tylli ki ïing kiba dei na ka bynta ka Balang Presbyterian. Uba triem bha ban leh commentator. Te nga kyrpad ïa u da u buh poi ban wan. Ba pynïoh ïa ngi kum ka balang ïa kane ka sngi ba ngi lah ban pynbeit ïa kane ka program kaba kyrpang. Khamtam eh ba ngin ïoh ban pynmih fund na ka bynta ka ïing mane kaba ngi dang sdang mynta. Lada phi peit nangne phin ïohi hangtei kiba dang paw tang ki paia, ba ngi dang shu pynïeng ïa ki paia. Kata ka dei ka jingthmu kaba kum ka balang ngi pynlong ïa kane ka program ka fundraising ha kane ka sngi. Te hooid, kumba la pdiang sngewbha da i pastor, ngi ai khublei ïa baroh ki briew jong ka Presbytery kiba la ïa wan ha kane ka por, bad kiwei ruh kiba la ïa don bynta bad ngi ban wan ban pynshngaiñ ïa kane ka program jong ngi ha kane ka sngi. Bad kyrpang ruh na ka bynta i MDC ba don burom jong kane ka West Khasi Hills jong ngi, haba ngi la phone ïa i, i la ong ïa nga ba ngan sa wan na ka bynta kane ka program, bad ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka bynta kane ka por kaba i la wan ban pynlut por bad ngi. Te khyndiat eh ngi shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka shnong hangne ha Dommyntong ka la palat ïa ki 70 tam ki ïing kiba don hangne. Te hangne ki ïa don baroh lai tylli ki kynhun jingngeit. Lehse ngi lah ban ong ki Khristan ki don ar kynhun, ka Balang Presbyterian bad kumjuh ruh ka Balang Katholik. Bad kawei pat ka kynhun ka dei ka kynhun kiba ngi ong ha ka ka niam Tynrai bad ka niam Khasi. Te kata ka long ka jingpynsngew ka jong nga khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka shnong. Te kaba ïadei bad ki longïing ki jong ngi, ka Balang Presbyterian ngi dang don tang kumba 22 ïing. Te dei namar kata ka daw ngi dang sdang ïa kane ka ïing mane kaba thymmai, namar ba ka ïing mane kaba rim, nalor ba ka long kaba rit, ka la jot, bad ki don ki por ha kaba por lyiur, ki jaka jaka ha kaba ngim long shuh ban shong. Bad dei namar kata ka daw ngi la ïaleh katba lah ban ïasei bor na ka liang jong ka balang, hynrei ngim lah kot bor. Namar kata ngi pynlong ïa kane ka program kum kawei na ki lad ban pynmih fund na ka bynta kane ka jingthmu ban tei ïa kane ka ïing mane kaba thymmai. Kata ka long khyndiat ki jingkren khublei bad ki jingkren pdiang ka jong nga ha kane ka por. Te ha kane ka por kaba mynta nga shu kwah ban ai khublei ïa phi baroh kiba la ïa don bynta hangne, naduh ki pastor jong ka Presbytery, ki tymmen basan, ki dkhot jong ka komiti balang baroh, ki riew rangbah na kiwei pat kiba la ïa wan ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Bad kyrpang eh ngi sngew ban ai khublei ïa i MDC ba don burom kumba i la pynpaw hapdeng jong ngi ha kane ka por, ha kaba in sa leit phai noh sa shibit por nangne na kane ka program ka jong ngi. Khublei shibun sir ïa ka por kaba phi la ai bad ïa ka jingwan jong phi hangne. Bad nga ngeit ka jingwan ka jong phi hangne ka la long ka jingai mynsiem ïa ngi bad ka la long ruh ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka balang. Sir, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat, nga uba tip bha ha kane ka shnong. Nga shu kwah ïa phi ba hangne ha ka shnong Dommyntong ki bun bha kiba ïa kyrshan ïa phi ha ki jingduwai bad kumjuh ruh khamtam ha kane ka election kaba la dep, ki bun bha ki para bangeit bad kiba na kane ka shnong kiba la long, wat la kim ïohi, kim pat ithuh ïa phi mynno mynno, hynrei tang na ka kyrteng ka jong phi ki la don lypa ka mynsiem ban ïarap ïa phi. Khristan hangto, kiba bun na ki ki dei kiba Khristan ba marwei na ki ïing ki sem ki jong ki. Ki wan na ki longïing Hindu, ki wan na ki longïing Buddhist, ki wan na ki longïing Muslim kumta ter ter. Bad nga ïohi ba ka jingngeit ka jong ki ka nang ïai roi. Khamtam kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, katno ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi da kane ka jinglaitluid ba ngi lah ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kino kino ki jaka, ha kino kino ki rynsan. Ym donkam ban tieng ïano ïano. Bad nga ngeit ba U Blei u nang ïai kyrkhu ïa ngi bad khamtam ïa ka Balang Dom Myntong, ba haba ngi don ïa ki jingeh, haba ngi tei ïa ka ïing mane lane ban pynïaid ïa ki kam ki jong ki balang, kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei kaba u David u ong, ba nga peit ïa ki khmat ki jong nga sha u lum, nangno ka jingïarap ka wan? Ka jingïarap ka wan na uta U Blei ba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ka jingdon ryngkat ka jong nga bad phi hangne, nga da sngewnguh shisha ba nga don hapdeng kita ki briew kiban len lade ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kylleng kylleng ka pyrthei. Ngeit ba haduh ki sngi kiba kot ka jingim ka jong ngi, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba ngi la ïohi ïa ki thma, ngi la ïohi ïa ki jingkhih jumai kylleng kylleng. Hynrei kata kaba kut kan wan lada ma ngi ngi la ïoh ban pynbna ïa kane ka ktien, kane ka ktien ka jong U Blei ha kine ki jaka baroh jong kane ka pyrthei. Bad nga ngeit ba kata kan wan shen. Bad nga ngeit ba U Blei un don ryngkat bad ngi. Ha kine ki sngi ngin ïoh ban sakhi ïa ki jingïalehkai kiba pher kiba pher. Ngin ïoh ban mad ïa ki jingbam ruh ma. Tharai ki ong ka don ka food fest. Te ngin ïoh mad ki jingbam kiba pher kiba pher. Ngin ïohi ki jingïalehkai hapdeng ki nongsharai jong ki balang bapher bapher. Nga ngeit ba ngin ïalehkai kham jai jai namar la kham tymmen ka noh ka met mo. La kham eh ki thied ki jaw ruh ka la eh, te ngin kham lehkai jai jai namar ïoh ba ngi lehkai 10 minit ngi hap ban thiah shi taïew. Mo, namar ba ngim ju lehkai shuh. Na kata ka daw ha ki bun ki football programs, tournaments ba nga leit ym ju don health worker mo. Tang ba ha kane ka por te don ki health worker mo, kita ki back up. Namar ba ka met te kam shah shuh te mo.